Pdiang sngewbha ba ïa phi baroh kha sha kane ka YouTube channel. Te kumno phi ïa long mo, nga kyrmen skhem ba phin ïa don ha ka met koit khiah shait ba khlaiñ. Te mynta nga dang ap ïa ka kali ban kin mynshuwa ba ngin leit shapoh Guwahati Airport. Te ngan sa batai ïa phi dang la don, dang la shong ha ka kali, nga leit lih shapoh Guwahati Airport. Nga leit shaei te ngan sa batai detail phi dang la shong ha ka kali, dang la thep ki tiar. पूरा शिलोंग का एक माइल। हाँ। ओ, थले हम ये कली रुकी। जब ये नहीं है तो सब शिलोंग कहाँ पे गया ये? वो भी जलाता है। हाँ, जलाता है इधर में। हाँ, इसलिए और क्या बात को देता है। जब बारिश के दिन बारिश देने में तो और खराब। हाँ, और खराब। देने से ना, हाँ। रहना नहीं सकेगा एक जगह। इसलिए तो उधर मयो गंद करता है बारिश देने। खुशबू आया ना, ये कल बारिश, इसलिए अच्छा खुशबू आया उधर से। मौयांग की खुशबू या मौला? मौयांग तक जाता है खुशबू। हाँ। बारिश देने से। हम लोग रोज शिलोंग तो रोज आता है ना। तो आप शिलोंग से या क्या? नहीं, गुवाहाटी से। गुवाहाटी। Kam Mawlai ban, kam ïoh thied ñiut te, hapoh Marstan. Oh, kumta? Oh, te. Kam Mawlai kein dang sbun dang ai jaka ei ban thied ñiut. Ka dei mo. Actress na Laitkor. Sngewtynnat em ban ïa leit tour arngut. Ne dei sien ba nyngkong ïa ngi. Dei tang ha Mawlai mynta. Okay, let's see next. Ngin dang plan shuh shuh. We'll try to go. Ngin. Balei phi slem pat? Ïa nga la kyrsiew naduh mynstep. Khatar. Khatar. A guy have to wait for girl. Even the driver have been waiting for me. Balei hap, ka dei ka kam jong shynrang seh ban shu hap ap ïa u shynrang ïa kynthei. At least kynthei ruh hap ap kein ïa u shynrang. At least nga la wan shaw em ïa phi. Da phim wan shaw ruh, ban seh phi hap wan hi. Ban leit marwei ruh ym long. No. Kam wat ïoh kumta. दिहाड़ी भुगतान के national automated clearing house और आधार आधारित भुगतान प्रणाली, एबीपीएस के मिश्रित माध्यमों की Hello guys, te mynta ngi la poi ne hapoh dam ne ka lad leit sha UCC. Ngi wan poster ka shuwa ne kawei ar tylli. Ngi wan leh mudan mo shuwa ba ngin leit shano shano. Kam poi pyrkhat ba kali ka phi kan shit. Dei. Palat ïa kali. Hani la biang ne na? La biang ne? Ha? Shi kyrkhu ka bi ma. Em, ba dei ba nga dei ban shu kwah leh kynjah. Tur samthiah, phi tur samthiah phi ne i. Tur samthiah. Ngam pat julap ba nga thait katta katta ban shong kali. Te shibit da poi por por na ïa shu kynjah tyllun na. Man se. Na shu par. 4-5 kynta ngi hap shu shong kai. Te phi sngew kumno ba phi la poi? Sngew biang hi tang ba ngi hap shong hangne da kynta. Balei? Te ba delay ka flight. Haduh katno kynta ka delay? Ha? Haduh katno kynta ka delay? 4-5 kynta. Em bam em ne? Em bam hi. Ki je phi te. Okay. So isan. Kaei? Please. What? Please. Ka jingsyllang mynta ka sngi te ngam pat ju shem. Ka jingkylluid kata ka entry gate. Te shuwa ban rung ha airport phi hap ban leh kumno Bah Mar? Hap pyni ID shuwa. Ngin pyni step by steps. Oh. हाँ, इसके पास है। Nyngkong ngi hap ban. Te ngi la pyni. Te paralok to mynta ngim ïoh ba ngin leh video. Ïoh da se phi kim ïoh ring. Ïoh malu mala tang ba ka la ong no wat ju ring video. Te wat sui ai. Mynta ngi hap wad. Are you going to Chicago? I will going to Japan. Good. Ïa phi paralok, leit sha Kolkata. Te na Kolkata ngin sam katto katne sngi ei, na to na Kolkata da ngin sa peit, da ngi dang don plan shuh shuh, sa leit sha shawei. Ngin sa update beit ïa phi sha, te sngewbha sa peit pynkut ïa ka video. Phi paralok, kane ka dei ka flight ba ngi ïoh nangtei nyngkong. Flight ticket. Flight ticket. Te nga kwah ban ong ïa phi baroh ba wat nym ïa book shuh ïa kane ka Tiens Air ka ticket lane ka on, wat lada phim ïoh flight kano kano ruh, wat nym book shuh ïa ka Alliance Air. Namar balei ka pyndelay ïa ngi haduh 7 baje ka dei ka departure, hynrei haduh mynta kim pat depart, bad mut ban depart pat de haduh 11:20, kaba mut 4 kynta ka delay. Ym pat ju lap ba ka domestic air kan delay haduh 4 kynta. Te wat nym book shuh ïa kane ka Alliance Air da lei lei. Guys, te mynta ngi dang don ne hapoh airport hi. Pat ïoh hi re ta ka flight ruh la shong ne ar samthiah, ai ruh ra, delay shi delay. Phim thait la phi? La thait ken. Hello, la samthiah la thngan. Te phi ong ai feedback? Ai feedback ju? Oh, ken te feedback ba kumno phi ong ai? Kata hi ba wat nym book bakla kumba book mynne. Alright. Ïa ka Alliance Air. Alright. Wat nym book ïa kane ka airlines namar ka delay, ticket delay palat. Ha kaba peit sih hangne ha sitting gate number, ym don briew shuh. Peit tang khyndiat ngut. Tang ngi. Tang ngi. Bad kine. Bad kine ba leit lang bad ngi. Tang ngi tu. Ka seat ka niam haduh 78 ngut. Hynrei ki passengers ngin pyni shibit katno ngut kiba wan. Kine kita ki passengers jong ngi kiba leit lang. Kine passenger. Wah. Tang khyndiat ngut. Tang khyndiat ngut passenger. Shong shadien, shong ne. Da siang tu ta. Biang am. Da thait. Katei tei jong ngi flight, tei tei. Amon zoom. Katei, hoi, katei jong ngi. Private flight. Ngi la booking ma ngi katei la reserve. Shaduh Kolkata. Mynta shong ba heh beit. Tem jingrwai ïa san ma flight shi beit. La reserve ma ngi. Tei ngin shad. You are such a comedy. Okay, okay. Mynta ka dei ka fourth step. Alright. Ma ngi hap ban pay ïa ka boarding pass. Ha? Tu sir ruh. Paper ले लीजिएगा, paper, paper, paper आया, paper, paper. 14, 16. Kin hap tick ïa ki sequence. Alright. Please. Video बंद कीजिएगा। Excuse me. Okay, okay, okay. To guys, mynta ngi la rung hapoh. Ngin peit sa ka seat number, peit seat number. What is your seat number? 15. 15 is at the back. Kane ka 15. Long, long, long. Peit sa. Don passenger ra. Seat number. Duna bha. Option 9D. Kane shadien ruh duna. Sir, your seat number, sir, on the line. Excuse me, sir. Kynja bha. Ngi lah ba ngin thiah. Ngin shong hangne, ngin shong tei, ngin shong. Katba ngi mon. Ngin tawa ka jat beit duna. Pynban briew shadei. Hoi. Tieng na. Kam prep i tieng. Peit peit i tieng. I tieng. Lem tu ba dang shong flight. Sien ban kong na. So guys, te mynta ngi la don ne hapoh Kolkata Airport. Nang shipoi te ngin ïa mih noh hi ngin ïa peit kali ei shabar. Te shaja, shaja ka sah ruh ym ïoh bam shuh. Jan bok hi pat ba. Ngi la dep song. Ba. Jan bok nym pat sma re kan song long ban bam. Da la sma te la shah thangan ta sngi ne ha bam tang ting biscuit. हाँ madam. हाँ, हाँ, आप। लीजिए, मेरे मैप में डाल दीजिए। अच्छा।